megalayapost.news. Usaha Sutun Menteri Sarkar Jelam berbadai pek ia kasin RD GAD bat SAD harkat kejing senran ki officer na ketenat PWD building kelalik banjurip ia kawai ke building baka Sarkar Jelam kadang sudah tiat temai ha Bangalore ia ke baka Sarkar ketemu ban penlong kum ke Meghalaya House bat nalor kata lalai ru banjurip ia kawai ke Jaka ha Mumbai baka Sarkar ke donjing temu ban tiat bat bantai sakawai pat ke Meghalaya House ha Mumbai hagite gisingi bo baksa Sutun lalai jurip ha Bangalore ban Mumbai la senran ia udah kejing don ba M60 Superintending Engineer PWD building kinong turai ke Meghalaya House lambat kiwei. Habakran hadian beladap ia kata kijing jurim ubah sesena Sutun loong baka thong jong ke Sarkar hi kalong baka kwa ban penbiang susu ia kijing don kam haki Meghalaya House kenang ban suk ki beriau na Meghalaya ki balik sa syakite ki jela katala kalong ki balik syak sumar ki balik pule bat ki balik don kam shimen bat ki bakwa ban sa ha Meghalaya House. Susu loong bah ka bayadai bat ke building baka Sarkar kadang sudah tiar ha Bangalore kan salong kan jaka aj mentoy nak pentagi sama jong ke jela kata nadu ki balik pule lai interview ne kinu ki kam ha Bangalore. Karbah day pan bat ke jinglet jurim ia ke Jaka baka Sarkar ketemu bantiat ha Mumbai kedai hadian baka Sarkar kalalam baka Meghalaya House ke badan mentah ha Mumbai kedai ke bala kapnya na marbon ki beriau na Meghalaya ki balik syak sumar ne lej don kam sya Mumbai kila kapnya pelat bansa ha ke Meghalaya House ke mentah kumba kalong mentah ke Jaka baka Sarkar Meghalaya ketemu bantiat ha Mumbai kadang dan ke jingya kren baka Sarkar Maharashtra ha ke bana kaliang ketenat GAD jong ke Sarkar Jela kan sapa jing tho sya ke Sarkar Maharashtra na ke banta banyo e kador ke bakambiang kenang baka Sarkar Meghalaya kan la bantai biang sa ke waipat ke Meghalaya House ha Mumbai. Hakani ke board na kaliang jong aku minister in charge ng GAD aku aban pensu akma jogi baro akba ngilayo ban lejek inspection ha Bangalore aga singining kong akaba laidon lang na kaliang license officer na Bangalore di simiti Shital but i SE Superintendent Engineer ng kapildi building ba nongplu nang tabat ki officer naga kanak ka government but haga juko por mentang layo banwan haga nika Meghalaya House ha Mumbai haga jiran lang i Assistant Residence Commissioner i Baswer license officer ba Franklin nang ta ki officers and staff baro kibedan naga puldi bati staff baro kibedan apo jong kini Meghalaya House Mumbai milaidan kini ki atli ki inspection ki badon kam hadu kata bat ka thong jong Sarkar hi kalong ba ngikwa ban yo shu ya ki Jaka nagamta ban penkha shu ya ka Jaka ba kinyo banyarap nagamta ki nongwan sumar bat kumju nagamta ki kena school ki bawan ban puli syakinika than bat ka kwa ban penpau akbidai bat ka Jaka akbidai ka yeng ka ba nakalian ka Sarkar kelada thiet ha Bangalore ha ka ba kanlong ka jingmentoy nagamta ki kena puli baro ki ba lej ban puli syakinika than bat kanlong ru ka jinggerku nagamta ki tu ki kena school baro ki balik ya ki kino ki interview lane ka internship la kino ka jingkuli ke jungki ha ba kinlej ha po Bangalore but ngasnguru ban penpau ya kijing sokmen ngidon hang ne ha po Mumbai ha ka ba ngilale ka inspection ladu menin bat mentang lai dep ka meeting but ha ka meeting ke bang ilayo pa ne kren bat ngilayo pa niya pinsngo ha ka ba ka Mumbai Meghalaya House kabadon menta kalong ka bala kim bat ka ba ki babun ba kinongpang kiwan ban sa sumar apo jong kanika Tata Cancer Institute but nasngoban penpauru ba nakiling ka Sarkar ngilayo ya kuwe ka offer hagibde berkecaka ka batmai but kini kecaka mentang gidang don ha ka negotiation namar ba nakiling ka Government of Maharashtra ki ay ka dor kabadai ka doryo bat menta nakalian jongi nakalian ka department ila ay da gijing tho ban kerpat nakapta banginyo ka dor kabadai ka dor Sarkar ka ba kanlong ka dor bala ban keduna bat apa onsala ban snab yang sakawai pat ka ying nakabenta ka jingnon kam jong kitu ki nongwan nonglek
hapo Mumbai bat kabanlong guru kajing mentoi kajing ketu kamtam kita bawan sumar syakini kejaka nomor bah hapo Mumbai hi kibabun kiba penon kam ya kami gelia house kidai kibabun hi kidai kiba wan manca sumar nak kajing sudom kiba maki kidon de kublai shibun ngapan pa kajing kublai sa sisen ki obses baro kibidon lang kibala shim ya ka jingket khia na gamta kumno ban ay ka jir sekri ka bopha na gamta ki nongshong snong kibjongi kibala megalaya kibawan bansa sumar hagane ka than ban nga ketwa kuryang ban nga scam ba ka jing tmu ka ba ka sarkar ka don on sala ban pun olong no sen na gamta ka jing mentoi jong ki pai nong song snong la ne ki tu ki nongwan sumar la ne ki badon kam ban badan kam ring ba ke jing mentoi ke ban yo na ko ke Megale House ke badan ha Mumbai bat kumju badan ha Bangalore MeghalayaPost.news